KMDC kalang Persia Hakasis Autonomous Council mentakeski kila kendu ya CM uba Winston Tony lengdo halo kajing resign no uno ya saja ga council uba titi dengdo bar kajing tung bijli da ka executive committee ya uba jela habakran sekilat petai kubo uno yam kalang Persia ka KHDC uba Tito Starwell kanyol ong bah kajing ya kendu ya CM mula pensyai bah kajing enok kam ni resign standing council ka council uba titi dengdo kadai ne kadau shimet bat kamdon AA kebiadai bagi kam mukot dumah ke council hendai nak kalian ke KMDC kalian Persia kilapan pawai ke jing sengau benyau nama pakai executive committee ka tung bijeli do ba jela ban long standing council hal kani UCM mula pensyai baka jing tung sipor ya ubum dai kasi kadai nama baduna plat ke so an kasi bala kamrang ba bat kin sabisial biang ya kani hadin katukan nipo na kalian jungi don bor iban saja sini no nama kasyong ka isi yanu ke ibit tenri laong iba na kalian ka jungi kidang yawan balio de brio jong jing resign jong ba titi ding do we ne ki senior advocate balong standing council jong ka council but ekani ru ilaong ba ka kam shimet jong ka jing so shimet jong ba ila weng no eladi standing council jong ka council ba kamdan jing ede ba kataka case ka ba ede ba ka jing sha suspend jong secretary la ni ba kataka PIL te katari la pensai ta na kalian ka jongi no imdani ai ban ong ko mai pat marwa na kalian ka isi la pensai ta tenrei na kalian ka jongi issues no dan jingwe tang we ka long ba hadien ka jing in okam jang ba tiding do I bala thung da we pat bom dei na ka jai ben rio ka jongi parado prostam ban long standing council te na kalian jongi la pensai ba ngi duna palat ki khasi ki jongi bakin dan ki senior advocate takadaw yang bala tung sipor dauni standing council uba bomdei naga jai ben rio ka jongi